Laitli ki kali sorkar bat kawe ka turis taksi ki la syak thang ha ki beri ki bamla ban itu ha ki jingja ki belaja ha ki kato kat ni ki jaka ha kanong ba shlong ha ka step jong ka hendriu terik jeliu kabala penlong ki puliat ban penlong mardor ya ka jing tok ket bat ka jing thuet ka bajur ban yok kem ya ki runar ki badan keti kini ki kam thombor ki dei ki batmu persya ki kali jong ki tenat bukongsan ke sorkar ki bakan thop ya ketenat pulit ketenat ke koi ke khia bat ke nepko nalor ke wei ka kali turis taksi bat ki belaja marbut ha ki kato kat ne ki jaka jong kanong ba u superintendent of police ke district uba Vivek Sim lingba u kerwo u pentip ba kini ki kali ki belajulor ha kini ki jingsha thombor ki kenthop ya ka wei ka kali pulit ka wei ka kali jong ketenat ke koi ke khia kawe ka nepko bat kawe ka turis taksi. Ula ong ru ba kini ki jingjia ki laja ha kapor kumbalai haduk sau beje men step. Haba keli la ka ladon neem ka jingkiam halor kini ki jingja uba Vivek ula ong ba ka jing tokiet karang ya syakman. Ula ong ba kat to kat ni ki runar ki lathang ya kawe ka kali pulet ka badai ka thar old model kabadon ya number ML025516 kabapenyeng ha Gench Trace Beat House ha kapor kumbalai beje men step ha kaba ka hud bat kisit jong ka kali kila julor ha shua ban la ban pelip no ya keding ha kabakum kene keju kai por ka wepat ka kali Innova jong ka tenat ka koi ka khia kabadon ya number ML05W3399 kabapenyeng Hajan Sinot College Halumding Jri kala julor marsh tank ka jingsha thang ha kirunar ki bamla ban itu kumju ka wepat ka jingja ka we ka kali SX4 ka badon ya number ML05F6060 ka badai jong ka nepko ka bapenyeng ha surok maulai putmuri kala syak thang dusman bat wanra ka jingjulor ya ki benta basyapo jong ka kali kawepat ka turis taksi ka dei na pedang kini ki kali ki belangan ha kini ki jingja syak thombor